Sa shisien pat ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel ka jong ngi. Bad shuwa ba ngin sdang ïa kane ka video ngi kwah ban shu ong khublei shibun eh ïa ki members kiba dang shu join ïa ka channel memberships. Ngi kmen eh ba phi support bad kyrshan ïa kane ka channel. Bad lada kiwei kiwei ruh ki kwah ban support lane kyrshan ïa kane ka channel, phi lah ban click ïa u new join button ban join ïa ka channel memberships, khnang ba phin ïohi ïa kiwei pat ki jait video kiba don jingmyntoi, kiba dei tang na ka bynta ki members. Lane phi lah ban click ruh ïa u new thanks button. Ka Meghalaya Public Service Commission lane ka MPSC ka pynlait ïa kane ka post mynta u bnai 2025. Ka kyrteng jong kane ka post ka dei Assistant Employment Officer. Ka last date lane ka tarik ba khatduh ba phi lah ban submit ïa ki applications ka dei u 12 tarik bnai July 2025. Kane ka post Assistant Employment Officer ka lait san tylli, kawei unreserved, ar tylli Khasi Jaintia bad ar tylli Garo. Ka dei hapoh ka Department Directorate of Employment and Craftsmen Training, Department of Labour, Employment and Skill Development. Ka age limit lane ka katta kaba rit ruh ka dei 21 snem, bad kaba heh ruh ka dei 32 snem. Kan don ka upper age relaxation haduh 5 snem ïa ki Scheduled Caste lane ki Scheduled Tribe candidates. Ka salary lane ka tulop ka dei pay level 12 jong ka revised pay structure. Bad ka educational qualification ka long kumne, phi lah dei ban pyndep ïa ka graduation ha kano kano ka subject na ka recognized university. Ka syllabus na ka bynta kane ka post ka long kumne: General English 80 marks, General Knowledge bad Current Affairs 100 marks, Aptitude bad Reasoning 60 marks, Elementary Mathematics haduh class 10 level 60 marks. Total marks baroh khoit ka dei 300 marks. Ki candidates kiba long eligible bad kiba kwah ban apply ïa kane ka post, phi hap ban apply online. Phi hap ban submit ïa ki applications lyngba ka online mode, da kaba phi click ïa ka online application hapoh ka website jong ka MPSC. Bad ïa kane ka link nga la ai hapoh description jong kane ka video. Te phi lah ban shu click beit ïa kane ka link bad phi sa lah ban apply ïa kane ka post. Ka official advertisement lane ka notification kaba la pynmih hi da ka MPSC nga la ai hapoh description jong ka video. Te kane ruh phi lah ban shu download da kaba phi click ïa ka link ba nga la ai hapoh description jong kane ka video.